Ka jingi puli ya ka kitab jing penpau, ka wei hadin ka wei kelenong, ni ai kublai bat ngi pliang sung phaya phi baro, ha ka ketang uji sukris, syagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jingi puli ke kitab jing penpau ka wei hadin ka wei kelenong. Nilai poin menta sya kelenong ka balai kalong kum ka jing peteng. Ya ka jingi puli na kelenong ka ba syapang ki nyo tuli ki balang. Kini ki nyo tuli ki balang kide ki parsi jo ki nyo tuli ki jinglong jongka. Ha ka jingya lenti jongka ko mengalak do na do basdang. Nado belas seng ya ka da ujus kris haduk ka jingwan asin ujus kris. Dan santli ki jing kedo ya ka wei pagawai ka jingya lenti jong ka balang na ka wei ka spasnem sya ka wei ka spasnem. Ban yaro, ban penram, ban khot, ban maham, ban ainong. Ngeladep bani puli ya ka balang ha Ephesus, ha Smyrna, ha Pergamos, ha Thyatira, menta ngini puli ka balang ha Sardes. Kabalong, kabalang kabau Jisu laseng. Kabadon ya ka jingya alti ha kani ka spasnam. Shejar sanspa kanyo hado shejar nyuspa kanai pupra edi. Ka jingmut Sardes kalong, ka jingwai jong ka jingkemen. Langit bayakani kabalang lawan yalap kum ka jingseng. Yaka da wapsopol ha kasnem kaspasnem kabankong. La kadawru ba uklemen lalong unong syarai yakani kabalang Filipi kelanong basaw kot kabalai. Ha ka Bible kipaw tanglay tilig dikot syapang kani kabalang. Kani kasnong lani kani kanong ba kajengay kumbasan po mile syapang mingi jong kasmana laseng hakispasnem kat RBC bat kalalong ru kanong ba jong u Krosus usim Lydia ubalong usim uberspa haduk kata-kata long bagani kakentin klur bangi ong haktin nongway kawan nakaketeng jong u haus nem sheja sospa arpo edi la penjot da u tamelin but om shem la teshu yaka kadon yaka temple jong kablay Sibyl kabay stream yaka blay dayna ha Ephesus kikam ki apostol kalonong makakandai kedekot kabaar hado apupra ngini pe yekisan teli ki jingkedo ka jingyero bakalong ka badang don ki kenyat ki ba om shem la penbet tingit ya ka jangkop jengki wat hapdeng ka jing phaidien ka jing pendam bakadon ya ka kerteng ka baim handrai kalong ka bayam uji suru uai ka jing maham wat hakisngi jonga jongpi Matius kalonong banyo ko dekat apway hadu apulai om ubriu baro uboong hanga atrai ubon yo ipsud hapo kahima kibneng handai utagen ubale yakamon upa jonga ubahabneng shibun kini ong hanga hakta kasngi atrai ngimshem lailap hakakteng jongmi ngimshem la beno ikiksu hakakteng jongmi ngimshem la le shibun ki kambaru hakakteng jongmi anda kumta te ngaru ngan ong persya yaki ngamju la ithu yapi kilino nanga pi ke bajutrai baman kajingkhot banlong ki basharai batban penskam ya ki brangsa batban kela ke bamut kajing maham lada kam sharai ujiskus unwan kum unong to kajingkular hauta ubajab on pengkup kajangkup balik bat on pendamno dalalay na kay kitab kajing im hoy ka Bible ka ong na kitab Isya kalanong banriu po saw ka dekat ka banriu baki jangkop jongi kilong ki jangkop ki batingit hadu kata-kata nengkong Yohanes kalanong banengkong ka dekat ka banyo bat ka bakandai ka Bible ka ong badai tangka snam ka jong ujus Kristus ka bala ban bukho jengi lalangi plai lagi jong ki pop bat ka snam jong uru ka bangkho jengi na ka bamhok baro Cimpampau kelanong baapar kedekap kasau ni ka Bible kong sub kita kiblasat yala ki jengkup kadu kumbalak kular hau tau bejop on pengkup ka jengkup balik bat on pendamno dalalay na kay kitab kajing im namar ka Bible ka krensyai ka kum cimpampau kelanong baarpo kedekap kasan bau tau obadan ya ka kerteng haka kitab kajing im kinlat na kapung kading kinlat na kajinyap bam jukut ngini puli ka balang ha Philadelphia
kabatho ya ka jingya ti jong ka balang hi ka bau jisu la seng na do ka spas nam ka benekong pakani ka balang ka don ka jingya ti na do usnam sheja nyuspa knai popra haru usnam sheja praspa sop edi ka jingmut Philadelphia kalong ka jingi kumshi para la seng ya ka ni ka balang ha ka spas nam ka benekong ha ka Bible ki pau tang atli ki khot shaphang kani ka balang kani ka shnong lani kani ka nong ba ka jangai kumba alp pram mile shethi lamingi jong ka sadis house nam shi spa prap kundai bisi kalahap hapo ka jingsanshar usim Eumenes jong ka Pergamos lai kerteng ya kani ka shnong da ka kerteng jong upara jong u Atalus Philadelphos la jokhotru yaka ka Athen barat ka Athen ka de ka nong ba jong ka krik hindai ka jingmani le thau kalong ba pau ba lai kerteng senru ya kani kanong ba ala share kabalong kanong ba ublay handai ubolong ublay dayo neses ublay jong kawan ubolong ublay ba kerpang jongki ngini pe ye kisan tli kijing kdo ya kani kabalang kajingiro ba kalalong kabaris kam ya kaktien kayesha ha ublay kajing penram om syamladon kajing khot omdon jing khot namar omdon jing penram ya kani ka balang kajing maham bahkan bak scam ya kata kaba ladon kenang ba unu om syem ya kapan snyat jongka Jacob kelonong berkong kedekap kat arah ni kong sup uta ubri ubai sya ya kajing tenju nabala tenju ya unya diang ya kata kepersnyat kajing im ya ka ba utrai ulak kular ha kita kiba iet jau kajing kular how tau ba job on pelong urigit ya ha kaying ka bamur ha ka tempel ublay but on ummi no shu shabar kata de kajing kular ka bathiang ha ka video ka babut ngini pli ka balang ka basa ka balang halaudi kaya to ai ba ublay on kurkhu ya ip vipuai nam tak brom jong blay amen Ngingay scam bagi khubor kilong ki basyay tu ai ba ublay un kurku ya phi baro sngop ha banai but dien ni khubor na kani ka channel sngop ha du ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni ki jing pentem nada fidan ki no jing kili sngop ha ban text ha ki comment section na ka benta ka buram ublay amen